Nga sngewbha ai khublei ïa i chairman pynïaid ïa ka jingïalang, ïa u president rangbah, khublei don lem bad ngi, bad ïa u MLA na Mairang, nangta ka jingkren jong i Bah Kurbah, bad ïa u MLA na Mawphlang, jingkren jong i Bah Renikton Tongkhar, bad ïa u MLA na Mawkyrwat. Bad nga sngewtynnat ïa ka jingkren jong i Bah Amazing Kurbah. Really amazing. Ba long amazing shisha katta katta. Te ka jingwan jong ngi hangne, bun na ki MLA jong ngi kim don ha Shillong. Na kata ka daw ki MLA jong ka UDP kiba don ha Shillong ngi la wan lut. Te kito ki bym wan namar ba kim don ha Shillong ki don shabar. Te ka la wan phai nangtei kin sa wan lang. Bad ka jingdon jong ngi hangne ka long ba ngi pyni ka jingïatylli ba ka jingïaleh kam dei tang ka jingïaleh jong i Bah Synsiang Marwei, ka dei ka jingïaleh jingïalang jong ka party baroh kawei. Te ka jingdon jong ki khyllung ha kino kino ki khyllung ki khynnah ha kano kano ka jingïalap election ka pyni ba ki angnud ïa ka lawei ban wanrah ka bathymmai. Te nga kyrmen ba kine ki khyllung khynnah kiba don hangne ruh ki don ka bor, ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta ba yn wanrah ïa ka jingjop ïa u candidate jong ka UDP kaba dei i Bah Synsiar hangne ha Sohiong. Te nga la ïakynduh ïa i Maheh dang shisnem mynta. Hynrei mynshuwa te nga la ju ïakynduh tang ba ngi ka jingïadon ha la ka jong ka lyngkha. Te nga kynmaw ka jingïapynkynduh ryngkat Bah Bolom. Bolom la wan pynïakynduh. Ba i la kwah ba i ong ba la pasiaw nyngkong ba i ong ngi don ka khubor ba ki don ki jingangnud ba ngi kwah ban don noh ha ka UDP. Te nga la ong ïa i ba na ka liang jong ngi hi ngi ruh ngi angnud kumta, tang ba pynskhem ïa kata ka jingangnud jong phi da kaba ïakynduh ïa u president. Te hadien ba ïakynduh ïa u president la shim ïa ka rai ban ïaleh na ka party UDP. Te ngi kyrmen ba kane ka Sohiong kan ai ïa ka jingjop kaba don burom ïa ka party UDP. Namar balei? Kine ki khappud jong phi, ka Mawphlang, ka Mawkyrwat, ka Mawsynram, ki dei ki party, ki dei ki seat jong ka UDP. Te nga kyrmen ba kane ka Sohiong ruh kan ai lem ïa ka jingkyrshan ban pynjop ïa u candidate jong ka UDP. Namar ka UDP hi ka dei ka seng riewlum kaba ngi don ka jingkyrmen na ki nongkyndong ban pynjop ïa ka seng riewlum. Te kito lehse ki paidbah ki bym shym la ïoh ai khublei khatduh ïa u Maheh, ai ïa ka vote jong phi. Ba ki jingsangnud jong phi ban ai khublei ïa u Maheh, ai da ka vote jong phi. Ba phin hun jrut bad kan long ruh kum ka jingkyrkhu ïa i, ïa ka jingleit suk jong i sha ka dwar jong U Blei. Te nga ban kren bun ktien ngam don mynta. Ngan sa ïakynduh pat namar mynta ka jingwan jong ngi ka long tang ban ai mynsiem ïa phi ba ka jingïaleh jong ngi kam dei jingïaleh jong ngi marwei. Ka jingïaleh da ka party hi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat nga kyrpad ïa phi ba ka 10 tarik jong u bnai May phin ïa mih paidbah ban ai da kaba phin ai ïa ka jingkyrshan bad ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom. Ha ka bom.